ipi bro kami sok keman ipi bro ti mata kami kecing puli kadi na ka sam kebat nyup kendai ti ipi bro kiba kerjaan ngai ku blei ipi kiba kerjaan bahai kani ga YouTube channel jonga badang dot dong ti bat ikitu kiba banjro namar ba balai nga keren ni kani kentin ngai ku blei ipi kiba banjro ngai ku blei ipi kiba yero ro kiba lani kiba kerjaan ngai ku blei ipi kiba kerjaan ya kiba kerjaan bat ngai ku blei ru ya kitu kiba kerjaan ti namar ba haka jenglong brio haka imlang salang ngidon sibun banli ka namar ba ngindup sngotu ti habang ngindup sngotu mbong bayel dia ngalong bala biang na dong sedong namar haka jenglong brio ngidap tang daging duna ti menta ka kaba ka imlang salang ka jongi ka bangang ongi pi hot wala da bun ki brio kin ongi nga bangam keren ya ngam pen I uni unom kot dan no num prisai no kumba ublei ule kumta yangi ki brio nei kumta hiru kaya ka jing em ka banga ngam tip yala dia ti kumno ngan la ban jubab ya pi kumno ngan la ban jubab ya pi kumno ngan la pen I ya pi kumba ublei hi uyai tenju ya ka jing em jong ubrio khanang bangin dup sngotu khanang bangin dup kala khanang bangin dup yat hala ka jing sngotu ti kumno ken ngala ban jubab lani kumno ken pi kwa kata karsol ya kata ka jing syai kamut ba mla ban pen I ti kumno ngaru ngan tip kumno ngaru ngan nget kumno ngaru ngan la ban pensyai kata habayala deru ngam tip te kumno ngala ban pensyai dan kibrio kiba perkhan yakani katai kasngo be thik ba kade ka kam ban pen bahai ki imlang salang kalong be tang hakdak lani le kembali kisang balang no tom tram so be handrei pio ayupan kawang bet shobet bombet handrei ka pilayo haduk mata nah haduk kat kini kereta ngam syam layu I bakal adon kejing saiso tedei na kata kadau ngala ya ikani galenti arsan senam ngai buri handrei ngala yap ban jala dia ngala jan yap ban jala dia handrei mentah habang pen I pi adom pen ban til da pi dom ru ngam sing wi ada pi ben ru ngam sing wi da pi ro ru ngam sing wi til da pi ben ru ngam du men siam ra da pi ro ru ngam kemen ra balik ke penlong ingat kumta mat ki jing trei hitom ki bangi ai trei naga kam naka ying trap ying trau saka ying tin ying mau ying paki dulan kumno yala unong thau pede ngel ngiklen namar ba kata kajing kerku ba ula ayangi kata kajing subun kajing bhajung ula kan tiu yangi hendrei nginang ye haram pen ban ye nginang ye haram pen ban ye blei ba peneng ngimani ya saya gitu ki blei dieng ki blei mau ki blei tisu ki blei iu hato don mo bala ban yu iu blei mano bala la ban yu iu blei wat moses hak kapor ba uyo ya ka sipotuli ki hukum ublei wong lau keslipar wan sejan jonga handrei pi perkhat batrai kita kiba ai jing puli haying mani ki phong rangkat bat kejuti ublei unsngap iki kat moses unung yelam jong kejat benrio bakrau kejat benrio Israel ublei uong to law yela kejuti bat wan hakmat jonga hendai moses syam layu I ublei ui kata kading halau beniam mano balayu I ublei hendai kan ong yipi namar ba ublei ulong ubastan syam lapen I yala dia namar kajing sengau stat jong ubrio deina kata kadau baklumar ka pertei lada dei banginget skam ha ublei umjulong kajing gitar
ulong ubay sya ublay ulong ubay subon kemensiam ublay ulong ubay tanju yo ubrio handrei hakijing le kijing kampu jung handrei balei bagi kepatemen kijongi nadu Abraham Ishak Jacob terter hadu kat kini kisingi ya ke kabangi ngile ngikam ngiklet no ya ki kemiki kepatemen jong kata kabangi ngiwan ru ngilaklet no ya ka jingle ka jingkam ka jongi ka baki kepatemen kile ki kamru ngilaklet no ban ngi ibeng yala ka jong de nang takadaw ba ngi sadum sa lengo sa ka epat ngindang ye keren habang ngila stan ngisngeu ba nginang ya kaktien jong kiwei ngistan handrei ya kaktien la jong ngim sem lala ban sem pangshu bat ngimla ban sngotu shu kaktien hi kawan langdo rangkat berkata kajat bendriu handrei ngam ong i kidak tho ngila ban penon kam di kinu-kinuru handrei kaktien kawan langdo long snam rangkat berkata kajat bendriu kaktien kawan langdo long snam rangkat berkajat bendriu udak tho udai ban yes ngotu lang baro handrei haba piakran wat ubam nang tho ru haba ukran ubam nang tho ru ngis ngotu hi mangi ban skam udai uru kelanni uru bet ubri bos ngotu ne ubri bos ngotu ngis ngotu hi halaka jing perkhat haka jing skap haka jing keren jing kana haka skor bat haka jing perkhat haka bor jong ka jabi handrei ka ka ba penlong yangi ban iben yala ka jong lane ban isi yala ka jong lane ban penok mensim yala ka jong bat ban nom kan mau syu yala ka jong de kanihi ka ba pentron de kanihi ba ilam bakla de kanihi ka jing sngew ka badon hapi hanga ka ba penjot pat ipi hanga de ki briu jungi hi ba penjot i briu jungi wat kano eu dekhar wat kano eu pareng de ki briu jungi hi ba penjot yang ngai pi namar bale haka jing yu i junga karno sien haka karta jungka jing im junga hagerta jung kijing ya elti kijing im junga bon sien hi ngalabam da ukrela bat kaja menta kasngiru ngan hapan bam da ukrela bat kajang pen i pi ngan bam hakmat jong video namar balai ngam don kam hiru bansaj namar balai ngam tre hiru bansaj ngan ong ipi kumba ki jingle ki jingkam ban ki ba ki brio ki berna kabor ki iben yengi ki brio baduk ngan ong ipi wajule jubor wat jukwa banle kanong no basniu handrei ya ka ka ba phimat ha ka jing thang ka mansim jong phi nei bam da ukrela par ka jaru mele nganong ipi namar balei khanang bangin sok kemensiam ni ban la ban ye sha ke jing baro nei bam lo krela ya phi ginong bala ya phi ginong rep ya phi gibriu baduk bam lo krela ha ke jing jung badang baro khat ke ba ublei udan rangkat pat i ngada bam tang krela ba kajaru ngilapan im lamar ki jing thang ki bodon ka mansim jungi nei jong wei po wei brio boduk bo sele ron bor haki brio bodon ka bor ba ki ha spa nei ngan ong yipi kumbaki ong ki kita ki ha spa ki kraw bor ki rudan bor ki ong bam kaja ujhor nei hendrei ban thet ujhor ru menta mi sem jinjar ngi brio boduk sakat no sngi kamot kan sarem kador ujhur bani kser te bam no krela lalu pit thang man siem pit jenjar pit salem tomet pit sakran tomet akibriu ba hespa akibriu bom perkhan bam no krela ba kaja so
kenang banduk hun kemensiam namar balai kabah kabentahi kabah ublei ulah bah ulah bentai ngapa dia pi bangin nam duk mensiam halak jing trai jing tak jungi bam duk krela bam duk sang namar balai haka jing im jungi ngi mat ka jing thang bat ya ka eke kabah pi siam haka mensiam jung pi dua yu ublei bon ngap kumba ujisu ukjet ya ka jong tok sirka tapor bo usdien halor jong ding phna ka jong sirka ka mut ka dik bak thang lei phiru bam da ka daw krela namar ki jing mat bat ki jing ye kandu ka jing im ku jongi bo manakasngi ba sele don bor hakibriu ki ba hespa kibriu ki ba kwa buram kita gibriu ki ba don ha ka bor bam do krela kenang ba ublei ngap ki jing duai bat ki jing yam ki jing uot jong kibriu baduk ki barangli ublei hi sa pensitom kumi gitu gibriu ki balong mutlap ki balong kum ki sikelut ki bom skor bat ki bakwale kenrat ki bakwale blei yang ai pi ni bab do krela kumbak thang ning mensiam ni barokhat ki palei pat hublei anong ipi da pi bam ya kanong ro ka jing bam kalong lut ka babha bar ka batei haba ka mensiam ka palei te menta anong ipi ya ka ka ba ngamat ka jing em ka jonga ba malaksni ngam jukwa ban le kaliang ino da basniu namar balei ngas ngotho ngaya hala ijong ijing ngotho ngaim hala ijong ijing im ban ngapalei hala ijing trei ngang handrei ka pede ka badon hanga ngakuan pacat jingmut jepi Berobor ha pi syam jing pi kendu jing apa pi jenjar pi kuslai pi pang pi sngosi pai su ublei to jau ki umat ha pi duai ublei kenang ba ublei undup ngap ye pi ibadang ki jingle ki jingkam jung badang nadu ki por ki ba karta badang kena kat san snem ada biya ikan kerta nadu snem kendai pun riu Handrei menta badena kata kadau ngan ong ipi lada kino kibriu ki penting nga ngasi ong ki kibriu ju penting kibriu lada biap nadu usnam si jar kendai spa kendai penriu Handrei kita berkhot ngatep ngamtre ban yathu pan ngamtre ban yathu aba ki batrumu ya ka basniu kin yo he ka basniu Handrei ngamtre ban le kaliang da ka basniu ngan le kaliang ya ka basniu dak babha kata kadi jing syania jong ka jinget jong haublei utip kham haublei ki ibro namar ngalong ubri bapom ngale pop sopalan ngalong ubri uba layat bakala sopalan ngalong ubri uba ale lendet ya ka hukum junong ublei ngas ngotho bayel dia tip ublei undang pediang ne amenga Handrei ngas ngotho bangan ka Bible pat ngamla bon ki bangang mat ka jing im la jong ngan ong ye pi wat jule wat jungop wat jubut teneng pi de kinong kendong haba pi onsa asor cilong wat jubut teneng ya ka jing le kibriu basa asor cilong kibriu kraus pa kibriu kiba ak don buram kibriu kiba sngosta wat jubut teneng im hala ijong ijing sngotu lada pidon hangno ru im hala ijong jing sngotu kumba pilong hanong kendong tolong ru hasor cilong Handrei wad ibut teneng ya ki baro ban ku araha ki yo pijot yo bo pi penjot
ialah ka jong jing im dena takadau ngam na dan kejing senguper lada ki brio ki ben ki keno ki kran ki brokhot kam dei tang menta kejing ben jing keno jing ki brio ki balong kum tanadu ki por mansua handrei balei ngam sim ladu mensiam balei ngam sim la khuslai balei banga ye pu samrki kumni namar nga tips kam ba ublei udon rekat bat nga tips kam handrei la dang ayat bakla ayat kalenti bom dei sya nga kadai kata ka penlong nga banga kentu kun pham piru walle kumta namar don teng keba kibrio kisya elam bakla kiyap khet kiyap klempat dipor kan ong ipi hau nu brio basania tang hau ublei hi usngobet usim usngobet ubu wat la bon kibakar kok bon kiba iben bon kiba kano ngantip yo ba ublei ai kerta bajalan penban nga yo bangan pen urlong iki jing thumu babha kiba don ka sem jonga handre ya ke bro khon ngadi tang ubrio nganom la hiro ban yethu hano kata ngai ap khmil ti haduk kini kisngi kiba ublei hi ubtha ubenta ubha ya ke kaba ulamang ngadi tang ubrio ngamtim handre ngai ap khmil ti kata haduk kini kisngi ada kadai kabha kabenta kaba ublei undon rangkat bat rangkat bat kani ke brio kebangi ngidan sisen kasngi kin sayu ya ke kaba ublei hi pelat ikani ke brio handre haduk menta kidan tang kibrio kiba mani tang nang remeng sentur om nakado no jongki nakaman siam jongki tips kami kata namar babun hi kiba bi tangka handre ngi kelat no ngi paidit no nala ublei ukpa ba peneng ngamong ra ye kanu lani ban kanu ye kanu kejinget kebangi ngidon handre ki jingle ki jingkam bro khoj ki badeng ada bi ilun handre ngam tre ban yathu ade yo hunman upara ade ki ko ni katanga ade no handre nga syukran ada phiele ngam lali da phiele persya ngam lali handre nga tip pede ka ke ba phiele persya kamut katahi ka sepenjenjar par kejing im jongpi de ngakran kat bala ngakentu kat bala ba kejing le jubor hi brobor kam jubha kejing le jubor hi kam jubha kejing le jubor handre tang da kejing ilam bastan ngan ong ipi klam ublei nginom la banong klam ublei nginom la banong ti kai kabanga ngasnguthu ngan ong ipi ngai man siam ipi ki nong belai ki nong kendong ki ba rap nani ki ba chu im sngi da ka bakit nong to im halai jong jing snuthu im halai jong jing snuthu wajib teneng te wajib teneng ya ki brio ki bodan ba im halai jong jing snuthu bam di halai jong jing snuthu kariam kabej riam halai jong jing snuthu wat but teneng tidin na takadaw kran khana halai jong jing snuthu ka ba penlong yingi bangin long kumni kade ke jing sya elam bakla ban but teneng let jing iseng klem don kut derain banai balai hato don bakang lada kinya pej run li yupan ngan ong ipi ngang le jing iseng dak traksut pin li yu hato don batip semua ba ublei updiang ki jing duai ni jongpi ni updiang ki jing duai jonga hala ka jong kemen siam ngi mane yu ublei baling ibut ikarompong baling ibut ikarong baling ibut ya ka jing le ka jing kam ku jong ubrio klam tho re kata
bangin riam kumta, bangin pong sut, bangin pong but. Ram thori ke eiru kita ke palat bania ka Bible kala de hikai kumno ban im. Henry ya ka Bible ngibo kendong, hadu bakan dakat. Hadu bakan dajot. Ya kijingi lambrio kiabut boro-boro. Hang nongin sem jing start, hang nongin yo jing start, hang nongin ye kendo yu blay, kum nongin ye kendo yu blay. Mano batip. Uai uta bala ban percaya. Mano bayu yu blay, ban menong ilai kendo yu blay. Kum nongi kendo yu blay. Kan ong ipi. Hato don bala ban percaya. Handrai ka way kabangangan ong ipi. Mane yu blay halaka man sem jong pi. Warsa ilam baklah hano. Namar kita kiburi kibayelam bakla ye pi kibaye thu khana ye pi ya kita kijing pos ni urangai kumni kumtai bayu i kita kide tang kinong thok kinong lam ler ngan ong pi tang kijing thok kijing lam ler lada kade ka basisha ka balong kumta balei pede kim simlam la ban pensisha la ne kimla ban mi sakman namar balei baru hi ubas ubrio usngoba uhok yela dia. Usngoba uhok yela dia. Henry kae kadak kasin kaba ublehi upen i. Haka jingmut haka jing perkan dani haka jingle ka jingkam kamut nakidak hi ngisaki. Nakidak hi ngisaki. Ti hangno pede don kata kadak. Hangno don kata kadak kasin menta. Kaba ublay upen i. Iya. Ulalendet nangi. Ublay ulalendet nangi. Bali ulendet nangi. Namar ki jingle ki jingkam ku jungi. Ka jinglong ba ar sertap jong ka mensiem ka do unut ka jungi. Na ka jingle ka jingkam ka jungi hi. Kaba ublay hi ulendet nangi. Dei na kata kataw man ki jingle man la ki jingle ki jingkam jungi. Ngi thumu kumto kalong do kumto ngi thumu kumto ngalong do kumto ngi thumu kumto kalong do kumto kani boro ngan ong ipi namar banginget ya kita ki antau brio bat ya ki jinghi kai brio tilada unu scientist ubatai thik kuma utip lut ya ka perthai bat ka beneng phause kam simna long kumta ei batip lanong inyam ei batip uni udawai unyarap ei batip ba uni udawai unyarap ei batip uni ukan bat uyarap ei batip uni ukan bat umyarap ei batip uni ubrio ubha ei batip uni ubrio usni ei batip kani kakan thei ka baha ei batip uni usenrang ubha halaka jong ka jong kajing sengtu halaka jong kubor sengtu handringan ong yepi wat buat teneng yano kiba ak bitang na jrong kiba bha handrai tunget halaka mensiem la jong yala dehi tunget ya ublay wat junget yano tunget hala dehi bat tunget ya ublay namar bale kajinget ke jong phi kapan skam ya ublay bat ublay hi upan skam yepi de na kata kadaw ba phi skam hang ne perthei ki baru khoj ki ba ki jing hi kai ki ba ngi yo kamlong ka ba pher na noru namar bali ngi impara brio hande da perkhan da long basian da long adakar ban ya ki jingle ki jingkam ki jingkran jikhana da skap chua sasim rai bin pa bin handai kam jude ban rai karki kam jude ban le labla kam jude ban le khlui khli namar bale katak ka jingrai karki ka jingle labla bat ka jingle khlui khli robor kam juyo re ya kanu ka jubab ka babyang lani ya kidak ki babyang lani ya ki jingle ki jingkam ki babyang da kita hi ki ba phimla ban yaisa
katahi ka pensniu ke jing im jong kibrio Henry da kata ka ba phila ban ya sha ke bro katahi kanang penpro jabiang yepi bat katahi kan saptil nanti yepi haba phile phi kam ye kanu kanu ka kam tu da le jana ke bro ada phile jana ke bro nei ngan ong yepi sisin ka sngi hi kata ka kam hi kan sailam yepi Henry hangni ngan ong yepi ka jing le rong ka jing kwa nam ka jing kwa buram ka penjot hi yang ikum ni namar bunsin hi ada pikran ye ka jing sisa ki thaj ban sngap ye ka namar bale ka jing sisa ka thang ka jing bakla ka jing snio ka thiang ba Henry ha ka bakut yo tang da umauri ha sudah Henry lada manta pilong kibri ku bayasha pi duai pi kirpa nalor ka jing tre sitom ka ba pi tre ubri usngap ye kitu ku bajau man ye kitu ki bayam ba ut ha kerteng jung u yam sayam ut so ut kamut dagi pau snem ubri unsakar ku hi pi ha ka we kesni Henry kat ba pinang mar ki jing jar kat ba pinang kendu ki jing to yai pu samraki namar balei kan ong pi tang ya utahi uba ublei uji tang utahi utim Henry ki baro khoj halai jing syam halai jing le jing kam ijongi mjudan ru ubre basuk ko perthai bomar ki jing jar sudah Henry balei pan kumbalong kani ke jat benri jongi saka ngindang ye keren kat sebangi pai dak jing sudah ka ka daw ngim tip shu pinong ukhna umarang dei kapur kerta bantang yele kai Henry ulahap kit jinjar saka ngindang ye keren ya uri rong ba lanyu ben lanyu po ya ka kenthei la pen kiuskong ya ukhna la pen kit jinjar ya ka khna la pen kit jinjar uteman ukro uri syadien ukhna umpate pike umi syakman dakran ukhna baro kiyaro dali ukhna dali bi ukhna baro kiyaro ki ay mensim ya u dali urang ba ya kanong badairu amju don hiru bayu ya kata tede na kata kadaw bahala ke jingkam jongi hi kiba la ibenyo ya kita men kikro urang ba ni klet no ya kiba urang suwa mansua ule ukam ni ibenye kata ban isi ye kata na katahi kabangi ngiwan katahi kapetkit jenjari ngi kai ka jingle ka jingkam kabangi ngile kamut kamensiami ke bisari ngi ka jingle ka jingkam jongi ke bisari ngi ka jingmut berkat jongi ke bisari ngi tede na kata ba hala ijong ijing snguthu ngakren yaladi hala ka jing snguthu jonga phi ki bapej bat phi ki bakersan ya kani ka YouTube channel jonga nganong yi phi tu yet khmi yala ka mensim la jong komba ibadang ipej yala ka mensim la jong yet khmi ka mensim la jong ngale ayu ngale kumtung ngaperkhat ya ka ka bangang ngatre ngakta mensi ngakran khana pa brio yo ka bangang kumpenbong ti ikilat kitam kiduna bro khoj ngaduai ngapan ma na ublei bat ladanga ngasem yi idaw ibang bakla banno ngakloru banli pan ma na ita ibrio bangal kumkren bakla ne ngapan mong ipi ti de na takadaw ba kansem jing ayu ya ubrio mau un pan ma namar bale haba pi pan ma no kasa hi how to ubri umap no map namar ka kamram jong phi kalong ban pan ma ti wat le ran ban pan ma ti ka syong hiru ha ubrio lada upan kenya kano ka an lada usnguthu hinala dia bo unsiwi ka kuna kan khambha sibun ban ya ka ba sha pha siu pat
ya kata kakuna. Ti na kata katau balai ngahap an perkat kumta namar ngas ngutu bai ki jingle ki jingkam bor khoj lada ngimpat ngutu ngimpat ya thu ya ki ngim ya thu hok ha ublei la ngim kran hok ha ublei ui nang te upet hi bun ki mo ki upet hey me hang tu mo mile rublei arsap me duai nga handre ngam tre ban skap ime namar katu kemensim jong me hi kalong arsetap badena kata kadang baki jingle jingkam gujungi borokhoj ngisa baklal nanti badai kata hi kebadon ha kemensim jonga jongpi kapan bakla yang hi ngakran yelade Henry menta nga ongi pi balada ublei undor kat ban ngan yai duai si duai ngan kerpat ngan yam singan yam ngan ut singan ut ngan pule si pule ke bible hadu ba undor skap yang hadu ba undor skap yang ngakran yelade ti balei ngapen inuksa baya kata kabanga ngale ngakam hadu menta ngan ongi pi ngai long priu bayesha namar balei ngas ngotu ba ki jingle palat ki jingle bakla jonga ngas ngotu yela dia bangan nom tre apat bangan le judas saban phasi la dia mo Henry hadu mentangan ong ipi balei la da kibriu ki kran kan no ro ngan yai pule si yai pule ke bible ngan yai duai si yai duai la dia bangas ngotu yo ba ublei usngosi ya ke jingle ki jingkam ke jonga tarai usap penjenjar ya nga hane hale upen jenjar ya nga halai jing perkat beriau nga perkat ya kata tede na kata ba ya ke boro kabanga ngadon hangni nga im hangni nga sa hangni ngayui de na kata ngam skong tanat raban lej bano ngasngohon hi hala ke jinglong ke bakumni ngasngohon hi bangan keren marui ngan bunia marui hang kanika video hakani ke YouTube channel jonga tie don ki bayu mensim ai kinang ye perkat kinang puson don ki ba israi iben isi to ai kinang ben don pan ki bayelong kaju kajingmut kajing perkat bay tengku kuma tengku manga kamut ba kila bani isya kita ki ibro te Henry da ka bangi phai se ublei da ka bangi benset ila ka mensim ila ka jengmut ka jeng perkat ya ka donut la jong ha ublei han ong yi phi ka mensim ka palei Henry dali da kam katkum ka hukum ka jong ublei ti mentangan puli no naka sam ka ba nyup khanda ka jeng penjot ya ka tempul naka nong banongkong ka dekot hadu ka bakat lai ablei kinong mane blei thau ki kini ya kanong kanti jong me kila le sang ki tempul bokho jong me kila penjot ya ke Jerusalem kila ai ki met yap ki sakri jong me ha ki sim benang bakin bam ya ka do kirunget jong me ha ki mrat khlaw ka perthei kila the e ka snam jong ki kum ya ka saudong ke Jerusalem bat omdon manu bantep yaki ngila sya kan yu ha ki pramarjan sya iben bacar kiben haki tu kibron saudong jongi sakatno atrai hatu men bitardu sakatno kajing ingkong jongmi kan sla kum kading kabathang to the ya kajing bitar jongmi halor ki jat benriu ki bomtip yemi bat halor ki hima ki bom khot ya kerteng jongmi naba kila bamdu ya ujakom kila penko ya kajaka syong jong u watei ki kamboman ki kepatemen halor jongi to kajing skausen e jong me kanwan kloi ban ye kendu yangi naba yangi la penrit ria to yerap yangi ko blai nong pen im jongi na ka benta ka buram ka kerteng jong me to pelat yangi tomat ikipap jongi na ka benta ka buram ka kerteng jong me balei ki jentil kidai ban ong hangno udon ublei jongki
ai ba ki jat benriu kin tip bat ba mangiru ngin yu I ya ka keput keliang namar ka snam jong ki sakri jong me balapan play to ka jing ut ki koidi kan poi shami da ka borba jong me to pelat ya kitu ki basya penrem baniam to siu keliang nyau sya ya ki para marjan jongi namar ki penjak buram namar ka jing penjak buram jongki yame kutrai handrai mangi upa jong me ka kan huan lang brot jong me ngin aingu yame junom pateng la pateng ngin penbena ka jing yero yame kani ka jutang jong ublai kani ka tien jong ublai ngas ngungu ya ublai ti ka ka ba kari jing kuliah ka ba mata kamet ti ka ka ba pi ngap ka ka ba pi perkat pi puson halade tila da pidan ka Bible sapuli lang kumju saperkat ka baha ka ba pi pulia kendian ban pitip kambun ban ya ka ba pulia sibun pan tang kendiat pimtip di namar bale haka jing pulia ka ba klam perkat da pi pulia bro ko ka Bible ro haba kamdon ka bor ngothu aka jabing kalian kalong leno kata ka jing pulia jong pi handre haba pi pulia tang kendiat ru handre hau pisam baka don jengmut barka hirap ya pi bat pisngu thu kata ka jengmut dengan ong ya pi si sen kasngi kata ka jengkwa ka jong pi hi kan sa urlong kata ka de ka jenget ka jonga jadi na takadaw hala ka jengle ka jengkam ko jongi ko mana kasngi to ai ba uble terkendat hi unang kerku unang kerdo yang ya pi kamtam nang kamta ka jengre jongi bangin la nang ni sekmat bangin ya teli bangin yo ya kata ka bor nguthu ka ba ublei hi unsa ai hangi bat in nguthu nang ni sekmat ba ka bat ka ba penlong yingi kumni ba ngin la no ban ya teli ngin la no bangin ya stu jungmut ngin pediang no iwe da ka ba nginom ya theo ya la kijong bakla ti ai ba ublei terkendat untuk kambha ungku ya pi yang na kabanta ke jingle ke jingkam ke jingkran jingkhana jongi ha ka imlang ka salang ka jongi khanang bangin don kata ka jingmut ka jing perkhat ka ba bha ka jing im jongi khanang ba ublei unup kerku yang ki baro nadu karep karyang ke jingri ke jingdum undup perkharoi bat undup penroi ya ke jingle ke jingkam ke jongi bamna kasngi tu ai hi bangin chania tang ublei nginget skam ba ublei hi unsa skap ya ke jing kerpat ke jing tuai jungi nakasngi sekasngi hadu ba undapan ya lakar borba ka jung halor jungi ti tang kini kentien nange kublai siboni pi baro ki bai pej ti kami pusuk kemen pi baro ti asuk kublai sibon